In a bid to facilitate direct engagement between candidates and the electorate, the Dorbar Shnong Laujen Rio organized a public clarification forum on the 15th of February 2025. The event served as a common platform for all contesting candidates in the upcoming Khasi Hills Autonomous District Council elections. Held at Madan Nongthamai Laujen Rio, Shillong, the forum featured candidates from various political parties outlining their ideologies, their objectives and vision. The initiative aimed to provide voters with a clearer understanding of their choices while fostering interaction between the public and their prospective representatives. This council election sarong ba nakaliang parti UDP hagisnam kibladap kata nadu snam arjar karkandai hadu snam arjar arfulai minba kalayo ban yalam mekas committee hapo ka this council ila isibon ba kikam kiba nakaliang parti UDP ngelayo ban pentrikam hangte hapo ka this council kawai ka ba ngalaban batai ngalaban pensko hangni kadai Regulation and Administration of Land Act 2021 hangni ngi ya kajing penskem ya ka rugum bat khando bat siap kejongi haga bidai bat ka riti sensar riti register jo ka jaj bari kejongi tamar hagani ka an ngila iba haga bidai ba ka yadi athet khando imdan kamshu bangin lej ban register hapo ki department jo ka sarkar jilla hendrei ngila ban register mentah apa ka this council ha kador ka ba duna bat kumjuru nakaliang ka bank klai tho kerpang ya ke jaka ka bangi thiet banai ki ram ki sut khamtam ha ka bai dei bat ki pajba ki ba wan nakalong yang ka baduk bat kumjuru nakaliang ka bank klai tho bat mentang ila ban so sarong ba ngila ban shna ki yang ki samling ba ka jigi tho na ka bank ila ban shemi karam te kindan ru kumjuru ka land bank ka land ceiling ka bangila dap ban pentrai kam bala kala ka act mentah Kumjuru kabar kari yang pede ba khoi ka suba ka solid waste management 2020 kanir ki lawan ra ka por ba yalam daga UDP ya ka staff committee apa this council idonru ka juru kumjuru ka jing ko bor idor ba shnong hiseng samla hiseng gendai kanir ngale ka por ba yalam daga parti UDP te nakaliang ka jonga par ginang bun sibun ba kiwai ki an ki ba lala ban pentrai kam itu ki por ba nakaliang ka jonga ada yo ka jing job lani pajba jong kanong thamai konstitusi ki bet budget bat pha nga ku mutau nong korba riti bang iong hakten khasi lani MDC mangan le japo this council nakaliang ka jong ngalong ban scam shushu kini ki an ban pentrekam ye ke hi badon lupa bat nakaliang ka parti UDP ngayo ban pulat ya kini ka manifesto bat sibun ba ki mat thong ki mat trekam hakini ki kini ka manifesto bangi pulat ngi ban budien ngin pentrekam hok e kini nak mentah ka interest nak mentah ka dimantoi jong ka jaj beriu ka jongi ki India lek bro we ha pilan ban dom sing remon pila melek remon ha mentah pade piwan ongi ba mengi di ke riu senyam ngim soi ha kata ngim no jingte ka bam gadil pilih yang mani pilih bro ni skwa mani clear tang kata so nali nga parti nga kwa tang clear so kata iba ni kong ka parti wadi wana ka boni po jelaro ngenam clear be namar mangi ni ngini khon nyo trap mangi ni ka briu nyo trap mangi ngin pania ka bor ngin ban mangi tengi kwa ki pagba kampai mi khon samlai bakan clear ka mindset jung ki ba umni ban ong ba ngidi kita ban khang e ngimnon mohok ban khang ngimnon bor ban khang pet pon anglen kidon nga hadu kharang ki emli ki jongi umnan jing thot nyam non era hani emdeng ngi kren kata te tanga-tanga ka jingkran jongai te ki man ro ngi kren ba begini kan tiyo ngin ketiyo swai kini ki nginong nganong modug e nganong e borduna ka yo ka kon ma ka jinduna yo kon mangi kum ka parti ngilarai ba man ubnangin ai ki arajan ta ki nong nya taksi ki nong bela ki nong ba sajan nong naga parti ngile rai lupa kata nga kerpa de nong tma konstitusi ngate ko nong tma konstitusi ke de nong konstitusi ke ba standu agar parki ai ketika jadung pi ni keti ai keti ingi belle bai la de boro ai la ngi chisian lara pen hon to tanga tai ngadon menong kublish warngo imslam go pri hunyo tram ia ka jingtmu jong ka 6 schedule ia ka jingtmu jong ka 6 schedule banwanbu hakini ki rulum north east ke jongi khamtam
ke jing temu ke dei hadin ba layo ke jing lai lut naga jingsen shar jong ki pareng niki sahab haus nam kat kandai spa so punyo kaladon ke jing keren ban wan ra no leni ban sign dun no ya ke constitution jong kri India but ke jingi I jengai jong ki nong yalam ke jungi ki ba kentup ya late Reverend J.J.M. Nichols Roy, late Gopinath Bordoloi, but kiwai ki nong yalam hak itu kisnam kaba ngimpat yo ila ke jong ke jela babun hapot North East kadang day bekas state of Assam kala penlongi kini kira orang ba ban ui jengai ba kadon kam ya ke jingeda ke bakerpang but ke jingeda ke bakerpang kalong nakamta jungi ki pait rulum bakham duna breu lani ki berit pat but day halor kata ke jingtmu but ke jingi jengai ke jongki kilarai ban pensno ya kinongilam keri India kum Pandit Jawaharlal Nehru berkiwai badai bandan no ikajingida ka bakerpang nam tajungi badai halor kata basa penkha ya kanika 6 schedule but nadu snam khandai spa sanpuan ngilayo ek district council but kei ka bor jong ka district council ngidon lai benta lani kipaya jong ka district council ngidon lai teli kawai de ka executive power kabor ban pentroikam yikian kabaar pat de ka legislative power kabor ban shna yikian but kabalai pat de ka judiciary power nakaliang jungi ngi iba haka paragraph kabalai jongka 6 schedule kabong the powers of the district council but regional council to make laws ne kabor jongka district council pelaai hangi ki MDC ban shnai ki an ki ban scam ki ban mentoi ki ban long jingeda nakamenta jongi ki pai ba North East nilai kun ting menta ban yo no ek amendment jong ka 6 schedule haka 125th constitutional amendment but shen ngidang shukendu dang hau December yu Amit Shah but shen kin sawan ra no ya kan ka amendment but la da wan ra kan ka amendment ka jing ai jing mut ka jungi ba wat ya kirai wat by day but ki babon ki powers ni ki bor bla ai ka 6 schedule on la no ban wan ra jing kala tang na ka bor jong u governor namar lapen pai no ya kan ka bor ka bangila yo na du snam khat khandai spa san puar hadin ba ka state of Meghalaya kala yo ek jing jalala jong ngila syak khanglenti no haka paragraph ka ba khat ar but habidi bakani ngila penbait renti ba hakat proposal ke jongi nakamta banwara ke amendment kirman scam ba kani ka amendment kan long ka ba job but lada ka long kam ka amendment kamut lada ngi kran shibun ke AKA shipang ke HDC la long nrimenta lada ngi kran ngi ngam jeliu ke HDC ya ka bor jong ke HDC lese ngidang ya tingkho hang ni tai kadawi ka perlong yang apa ni kun ni kan MD selection ini iya gitu appeal itu kimat kibang ngalabu kadai kam dai bang isi ya kiwai pat ke judgment rio Henry komuta wai ni kisamla kibedon menta berkat kam hagibidai kam seng mahalang ke kam ingman salang berkam san hima sima kashan na gajingmut gajing berkhat kajunga namar hakapor bagidon hakakam san hima sima adu arsnam arjar khatnyau asko ban panpau bat ka bakhya gajing ya ka mansim kajunga kalongba hangni harong thumai constituency kajingdon jong ki wei pat ki bar jala kalanang kiyo nakawai kasnam shakawai kasnam bat kani ni hapan pikir namar komutau belai ket ya ba ya kasnong katau komutau belai ket ya ba ya kakam san seng balang am kwa bagani ka constituency ka jongi kan long kata ka general seat namar habai ni jor ba ka jingdon jong kita ki wei pat ki bar jala kilas dang ya ka bale try bat ban khen ngi kum kita ki nong wei ban ngam kwa bagi ki khun ki khti ki jongi kin long ki nong wei hala ka jong kari dai kata ka nong rem
Akwa bangan mi sekamat. Bangan dan hang te pada district council. Pat kum mengajuang. Balado ublay uimon. Yang ya kapan ai. Kam dan kanu kabor kapala man khang yang lagari kabor jo spa. Kabor jo pisah kanum la man khang yang bangan poi. Hang te pada district council. Ya mentang hamla ya kapan kula re Henry koi kapan pelskam kolong ba. Ini trai lang bagi dor basnong. Bakum no ban perking ya kani ka jingkiu jong koi par ki bar jala. Namar ba ladang imla ban le uchorli. Kiwai par ki jaj ban riu. Ken salong kinong mi khamat hang ni ka jala ka jungi. Kan salong ka general seat kumbalong ka pathor bat katekala laban hangte. Kata ka dei koi na kanong rem ka bangakwa ban penpa ho kani ka janmet. Bakam dei ngaba isi nga sure niki. You don't come. Ya kata kapan ya dah kerpang. Yang ke sixth schedule ke district council jadi kata kelat kada kajian ya dah. Yang kum kecat menriu kasih kabang iyo house nam kat kendai spa sanpuar. Ban yang ru habang ya cerum seneng. Kum tahu nong song senong. Jong kene ke senong hang ni pok nong thamai. Kebas ngosi ke long ba. Kajing ai pathar. But am tang kajing ai pathar kajing bom nyau kor kini kiwai pat kijat menriu ngale kiwai kisnong kibagi like labun kajing ekle kini kiwai kijat menriu don kita ginong wei kinongar kibawat ke trading license kim don kani kapni ba kajing bom buram ya kisnong katau ya ginong peniat jong kisnong but don bakim wat ban renew kim renew amar pe kisnong scam Kila semua try. Kani kawai ni kimat. Kabakum utau nong mi kimat. Kum lada. Ya poi hang te buat district council. Dai ban te lakam. Dai ban perking. Ya kani kajing ai trading license. Badi olong ipi ngasau sorong. Bangalolong wei ni kinong kesyan jing bat. Bahaya latip langkar ngor. Hadu usnam arjar saw ngilai don lang bat i. Hadu usnam arjar kat kendai. Bat kabas ngor sorong kolong ba. Hakapor ba ibat. Kumu iam jong trade. Kamdon ka wairu ka trading license sebelah issue. Hakpor ka ba i idon ya kene ka kerdang. Kata ka de ka mati ka bagi de. Kata ka de ka jing e chat benri. Kata ka de ka bangi ikwa banya but. Nang ba. Manga mo ping la im ibiang. Kai ka banja iki khon ki kti ki jungi. Kai ka lawai jogi khon ki kti ki jungi. Kumta de ban perkhat de ban puson. Namar ka district council kam de ban sam ki scheme. Ke district council kam dai ban wanra ya roi kapar kata ka dik kam jong MLA ho ni don ka scheme jong MDC Henry ka bakong san hi ka dai ban pet ngor ban pet kni baka jaj ban riu jong i kan ne